Umentri ramba ka jela ukon rat ke sangma hak arpulai trik jelio ula kentu ya barok kitna trekam bakin long ki palapan kre lupa halor ki sen jam ki badan kam kat ba ka Meghalaya kadang pen kre na ka jingla ban shatlen shop hak El Nino namar ka jinglong jingman bam thik na hak sin beneng haba penyat ya ka jingalang jok Meghalaya Climate Council has State Guest House Taragar ukon rat ula banjur baka jela kamla ban am ya ka jing shatlen shop hak El Nino na ka jingkla hak sin beneng klem da pen kre ya ki lat jingada kat ba ki jing batai lupa halor ka jinglong jingman hak sin beneng ki kdo halor ka jingla ban shatlen shop hak El Nino kabala ban kata jor ya ka jing hap slam ka jing rang rekyang ka jing shakta ka rep karyang ukon rat ula ong baka jing pen kre lupa ka deitang kata ka lat jingada kabala ban le kat ba ya ka jing ta ka bathik na ya ka Meghalaya ka long ka bam patla ban tip lupa Henry ka jela ka de ban pen kre lupa ha ka jaka ban le ai hadien bla shakta ong ukon ran ula batha ya man la kitnat ban pen kelai ki buj pen kre ki bala don lupa shakilat ki denti ki bala ban le bat bala kershan da ki jingkit clear bat ong ba ka climate council kan ya truilang bat bishar penia e ki jing pen kre ha paro ki benta ki jinga kren ki long ru halor ki bentai ki bala ban kham shakta kham tam e halor ka jing tor khong ukon rat ula kentui ki tenat ban pen stat e ki kam ban pen khut e ki pong bat ki jaka pen lang ban thawi ki rukam pen lang ki batmai ban pen nyari ka jing pen lang hapo ka kendo bat ban yada ye ki telong halor ka rep karyang umintri rangba ula kentu ya katanan ban penthikna bagi sembai jingthong bat kitiar pendan kam hakathong katam kide ban poi biang por sekinong rap bat kenturu ya ka jing kentiu ki jat jingthong ki basipor bat ka jingkhmi halor ka jing pen biang ya ka ula ong badan kam ban pen khlan ni ki la jingkershan ni kinong ram knang ba kinong shong shnong kinong ki bala kre halor kinu ki jing pen thut na kinu ki jingkla ha ka sin breng ula kinturu ya katanat public health engineering bagan pit ngor bhai ki tlong ki bagong san bat ban pen kre ki la jingaram bakar ki kum ki kali kit bat ki wai pat ki la jingaram ha ba banjor bagi jingpen kre lupa ki de ki la jingada ba khlain tam jong jela ha ba phai sha jingpom thikna halor ka jinglong jingman ha ka sin beneng ukon rat ula batha e ki tanat bakin pen klai ki plan she ki kam bala ban pen trei no bat ban pen thikna ka jing pen trei kam lang ya ki ni ki plan hai ki tanat ba pher